kapor nga kwa man panpaw ya ta jing sukhya ka man sim ka jing thang jong donot ba sai si sien pat ulo badum wan ban ka kari ka bait ka jongi nga kren ni kapor om tang kumu emali legom dokhot bapura jog jaj pan rio sakat nung nang hun kum jaj pan rio ban pai kai sakat nung nang nyu ta ki man sim balui ki ban du ai ban cha pathat ai kum balaja ha ka snong ngokro ha ka basan hut ki man sim la cha pathat jubor ha kita ki polis leno jong ka asam ha ka ba kini ki man sim kila du ai ngasngo ba kini kem sim layap namar ka crime kilayap kum ki state martyr bar ngasngo ban perken mau ba kani ka ja ba ka yai ja namar ba ka sorkar ka tlod ka sorkar kam don ka political will ka sorkar kam don ka mon ka long irresponsible yala ki jong ki briew hakik thain khaput naru ki por ki belek kani kam dei ka jingja ka bat tang kani ka sin nei lemba ki por ba si belek kani kam dei ka sin ka baningkong hakaba kani ki jingshah bathat jubor kala wanja haki mensim boloi jong ki prado ki prasnam ki jongi ngasuman pan ken mau bagas sorkar kamne ban pan khlani ki police hangni po shlong ka diban pha at least 80% 75% ye ki police shapo ki entire border khamtam ki disputed area but khamtam e ban pan khlani ki outpost khanang bon rai ka jingshngan khanang ba ki counterpart Assam kinum nuot ban le don bor ban pan i bor da ka ei pat ngin ye pen da ka ei pat ngin ye pli sakat no pat ngin haban ban up yati ki mansim ke boloi ki ban do no long leno ei nei kini kim sim layap namar ka crime bar nga sngo ba ka jong yu kjat jong home minister baru chief minister kanum pat biang ha ba kila ai ka jingkular bakin ra yani ki issue bakin dawa ta investigation lembaga central agency bakin leit luban ujor syakata ka National Human Rights Commission kanum pat biang watang ka compensation kanum pat biang sakat nung nang ya pli bar kita ki mensim boloi tanaka dor jong ka saulak sanlak ka mensim ko dor nginum la ban tho nani ban pen kod dor bar kata ka pisa ka ba saulak sanlak ngasngo hani ka por bar ka government of the day kalong serious namar ka ni ka ban accept ya ka own failure. This all happening because in the absence of a strong and effective leadership, the revolution is bound to fail. And I also dare to ask the counterpart of Assam, under whose jurisdiction, under whose authorization, that you dare to kill our innocent people belonging to our beloved communities. Therefore, you are supposed to take the sole responsible and answerable for this very incident. Ngakwa rupan panpaw ni kapor ka jingle don bor jong ni ki pulit jong ka Assam kadi ka crime ka bala man ong kum ka manslaughter bar kini dong kam man pen ha pa ka section IPC section 304 but dong kamru bau chief minister unum de unyang kongo hakaman suhon no pat yaw chief minister jong ka jala Assam ban ong bala suspend lani na thung ta ka investigation ka inquiry nakabanta ni kijingja kanong pat biang ka police Meghalaya kala file ka FIR dong kam ban pan i ka seriousness jong ka government of the day leading by the party NPP under the chief minister the Conrad Sangma uday ban pan i ka man siyab jing slur baday ban dawa nak sorkar baday ban IT yaktu ki pulit thrang snam ki pulit leno ki pulit ki badan bantaban penyap ki man siyam boloi barbar wan ra eki saka yeng kashri hapo Meghalaya baka an kan le ka dongkam nakabanta jongki ngasngo baka ni compensation kanong pat biang nginom suhon kong bajat penrio ngadawa ni kapor naka sorkar baka deban ay yaka kam sorkar lesi kala ban thung yai wei na preki to khot jong kini ki sangut naman laki long yeng jong kini ki san long yeng ki bala ban do no laki jong ka man siam bantung no eki kum te ki forest guard bakin la banyada yalo jong pot usam yala ka jong ka hop namar ta kadaw ngayeng ban ngak pen pau beng sa sisian ani kapor but enough is not enough ni dong kam baka sorkar Meghalaya bala ka don siya ta ka seriousness ka deban pen bana baka state brok away ka jalai brok away
bangi de bandon kata ka state morning kata ka jing penpau ya ta ka jing sosi namar kini ki sangut ki mensiam ki bala khlat no ngakwa ban penkut da ka penken mau baka sorkar immediately kadi ban le la ka jong ka kamram ngasngo bakas Assam counterpart kabarang ya ikani jekre men penbe upur usam mereka penpau ya kejing bam kongu bar kejing bam burom ya ka sorkar Meghalaya ngasngo bawat ya ke MOU ba de ban sign dokam ban scrap no ai bo pai ba un wanra da ka government ka ba thamai ka ba khlan ka brong ka jingket khli ba ka brong ka jing ichangai na ka ban ta ban shakri ban pan skemi ka hok nam ta ka lawi joki long dien bat ki pateng tangkat ni ngashim ni kabu ban ai khublai sasisian ban ai ka jingsolem ya pi ki long yeng lo sem ki ba ban do no ya kita khot joki mensim balui lui ngangit skam ba ka jing do no joki ni kanam long lai nei ngin haban penki bat nginang hap ban pentikna mani collection ka bawan upai ba jong ka jaj ban riu udai ban sothu ban kendet ban riu no khnam nginyo eta ka pro government people khnam ban wan sisin ka jingkala hani ka ri par ka jaj ban riu jongi khulai sibon